Kublai pi baro eki badang pe ka channel Meghalaya Cuisine. Lada pilong ki batmai badang pe ka video. Subha ban subscribe. Nta ka sengi ngamot ban pen pi kumno ban shet pusla da kakat. Kani ka jat jingbam kalong ka basuk bah ban shet. Bat pila ban persang hayeng. Kani ka jingbam di sya kalong ka babang bah. Pila ban ai ki khulung khna ro. Khlem da pendut por tongin ya sedang no kumno ban shet ya kani ka jingbam. Hangni ngidun kam ya ukhau kakat bat kislakat. Nengkong ngide ban sang bah ya kani ka slakat khnang ba kan sup ha kapor bangi song ya kani ka jat jingbam. Bat ladang is ang kanam jat ha kapor basong. Ban shet ya kani ka jingbam nga pandan kam da ikhau khasi. Namar ka khambang bani kiwi pat ki jat khau. Te hangni ngala da panni bhaya ukhau ha grinder. Hangni ngobeng lut iki snapkat baro. Khnyot iki kat de iklat khnang ba unni bah. Andala dep beri ukhau nang ta sakhle bah. Dan kam ban ai shini namal bakathiang lupa. Fashi sin ngan berbeng ya ukhau bakan sebo bah. Bat ngide ban khle bah. Dia minta kalau long ready bakan song no eka ha islakan. Day ban penstang ha kapor basong khnang ba kan i kloi. Nga pandan kam da isnap diangkat bangaladap ot. Day bante skem yaka khnang ba kan omlat ha kapor ba shet.
Pendan kam dai momo steamer ban shet ikini ki pusla. Dia lada phim dan momo steamer bat phi hayeng. La ban shet dai rice cooker. Ni phila ban shu pan thnam shwa ya ka bat nang ta sa phon bat lai phum minute ya ka. Dia mentang la pan me gas bat ngantiu no hading. Pang ni phila ban shu antat hi ya ka kat no phi kwa ban ai. Namar ngide ban pen i ya ka tang da ka jin hau. Te ka kala thnam. Mentang ngan pen syang no ya ka steamer. Devan up hadok lai 4 minute. Kementangan penkelano eka nang ba kan dop i bah. Kini ka jingbam kala i mentang. Kluj bah te kala i ban shet de kane ka jingbam ngim de don kam than e kitiar te ka slong ka basok bah ban shet de ka Wow, tasty. Yum, yum, yum.